kpa te u kpa shisha, wat lada u don hapdeng ka met ka phad ka bym koit bym khiah. Hynrei um banse ban ïaleh pyrshah ïa kata ka jingpang kaba la wan ha ka met jong u, tang ban pynbiang na bynta ki khun ki kti bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Nga ngeit ba phin sngap ïa kaei kaba u paralok jong nga uba na Bhoi ba la pynpaw ha kane ka video na bynta iwei i longkmie iba la pan ka jingïarap na phi ki paidbah khnang ba phin ïarap lem na bynta jong i. Ka jingeh kaba i la kynduh ka long ba u kpa ka ïing u don hapdeng ka jingpang kaba la ban jur u la bun bun bnai. U la pyrshang ban leit bylla, hynrei kaba sngewsih ka long ba hadien ba u leit bylla mynmiet u la ïoh pang. Kumta shi kumta man ba u leit bylla, la poi ha ïing u la hap ban thiah, u la hap ban shah shitom namar ba ka jingpang ka ban jur ïa u hadien ba u la wan ban leit trei. Te dei na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ki paralok parajor, khamtam kiba ju kyrshan ïa kane ka channel jong nga, ba phin leh ei ei lem na bynta i longkmie. Ngam lah ban pynpaw da ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ha kane ka por kaba mynta ba nga dap ruh da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ba nga phai sha kine ki paradoh parasnam kiba la phone ïa nga, hangto naduh mynnin shi sngi. Te na ka shnong jong ki ka long kaba jngai. Te ha kane ka por nga wan ban kyrpad ha khmat ka burom kaba sbun jong phi, kum ki ha khmat jong ka social media, ha kane ka por na ka bynta jong i kong iba don hapdeng ka jingeh, ka jingjynjar bad ka jingpang mynsiem kaba um lah shuh ban batai na ki jong ki khmat briew. Te nga phai khyndiat ha kaba ïadei bad ine i kong iba la translate namar na ka ktien Bhoi. Ïa ki social media kim sngewthuh. Ngam banse ban kren da ka ktien Sohra bad pynphai sha kine ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba leh ïa kane ka kam. Te nga kyrpad na ka bynta jong ki paidbah ba kin sngewbha ban ïasngewsynei lem na ka bynta jong ine i kong. Hooid, i trei i ktah, i kit i bah. Hynrei dang trei dang duk, dang trei dang duk ine i kong. Tang u khaw ban siat ruh kim ïoh. Namar ba la bun sa ki khun ki kti la shem jynjar. Wat u kpa ka ïing ruh u don, tang ba teng teng u hap. Tang shi sngi u leit bylla. Mynmiet pat u la hap thiah namar ba ka don ka jingpang ka bym ïakun shuh hapoh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong u. Te paralok, nga kyrpad ïa phi ba ha kane ka por ba phin sngewbha ban ïarap lem, lane ban kyrshan lem na ka bynta jong ine i kong. Namar ba ka shnong ka long kaba jngai. Te ban leit sha shatei ruh ngi sngew jynjar, te nga la shu phah wan na ka phah wan shane sha Mawlasnai. Ha ka por kaba wan ïakynduh ïa nga hangne, ngi shu shim kyndiang na ki paralok ki parajor. Te i la sngew jynjar ban ïoh tang kawei ka kali ban wan ïakynduh ïa nga ha kane ka por. Te paralok parajor, da kaba burom, ngi sngewbha ban ïarap lem katkum la ki jong ki bor kiba rit jong phi, wat la ka long kaba rit, hynrei ha khmat U Blei ka long kaba heh bad kaba ïar. Paralok, ha kane ka por nga ïohi ba ine i kong i don hapdeng ka jingkhuslai mynsiem, don ruh hapdeng ka jingkhuslai jingmut jingpyrkhat na ka bynta ka jingduk ka jingkyrduh kaba ban eh, kaba ban jur haduh katta katta na ka bynta ka jingim ka jingpynbeit. Tang u khaw ban siat shi miet miet, shi miet sngi, kim ïoh ban ai bam na ka bynta ki khun ki kti kiba pule. Khublei shibun, khublei shihajar nguh paralok, share ba la ïoh. Khublei shibun. Hala, hapdeng wa jingkyrduh. Mut nga wa phone ne u bah te la nga, la nga heini mut nga ji pan jingïarap da u bah. Te nga ki khon nga arngut em. Te u pa nga wa, li bylla hi u, li sngi hi u, li u shi sngi. Te kam ha Lamrit te shi sngi u nang ruh u. Te nga wa jong kynthei bru nga, li bylla nga, li sngi nga. Te ji pyndap nga ka bai bam mo, pyndap nga bai skur mo. Te wa jaleh hi nga i li bylla man ka sngi, man ka sngi, man ka sngi. Buh nga bai sker 100. Te ai nga bai skur 100. Buh nga ka bai skur 200. Te buh ai nga ka, buh nga ka bai sker 300. Kamte buh nga. Te pyndap nga. Te dei te kamte hi leh nga pynli skur nga ki khon nga pynli nga te pyndap hi nga i jaw, thied u khaw wa jor nga, ktung jor nga, ka bluh wa jor nga. Te wa jaleh hi nga ji pynmuri 10, 20 kumtu te thied nga. Te pyndap hi nga lah lah rngaw jaleh hi nga pyndap. Te dei te kamte beit leh nga man ka sngi, man ka sngi kamte bylla nga sngi nga. Te nangne la nga, la nga nangne tang ka bai kali hok hi. Ka bai bam, ka bai dit, cha bai no no em re. Te la nga. Te wa heini lang u bah em nga heini. Te to sngewsih se ki paralok parajor ki bah ki duh ki kñi ki kpa. Brei se ha nga. Wa.